kendiat shua bangin ai kani ka jing ruai ka bangi ngin ruai kani ka por ka kerteng jong kani ka jing ruai ka dei shapang ka jing i ju blai but ka jing mut jong kani ka jing ruai ka bangi ruai ka bangin saruai ka dei shapang jong ka jing i shem jong ka jing im jong a ha usnem arjan riu men ha ka por men ha gitu ki por ba ka revival ka wan ha ki balang Kristen ha por ri kasi te ngaru gitu ki por dang kena ba Henry kadan ka jing yo sngau nang ni nang tai ba ki Kristen ha ba ki yo revival ki yo i jisu ba di ka beneng ba ki yo i ki jing thu pau ba phla shapang ka beneng te ha kita ki por ka pelong yang abangan kwa bangaru ngan yo ilem ya kita ki ai ha ka jing shisha ngidang ngiwan na ka ying ka sem jong ka niam tenrai but nadu ki hendai thai ka pateng jong i ru barok khan but hadu katne ba hadu kita ki hadu usnem arjan rio te ha ka jing long khana jonga to ki por wala ka ying na ka ying ka sem jong i barok khan ngidang yalong niam tenrai Henry ka mesim jonga ka kende habang i usngeu ki jing ruai revival but ha ka wei ka sngi nga kum mi na yeng da ka ba shumi tu but let jing seng ha kata ka wei ka snong ka ba kateng ka snong dom skong ka balang Presbyterian dom skong tingala nga yo let tu ang ta yo let jing seng tu ang ta but ha kata ka por nga let ha ka tu ka yeng mane but hadin ka tu ka ni ngam sim lala ban let biang si yeng namar ba yo sngaw ki khana nang ni nang tai ba ki ba yeng jonga kim sha shu yang bangan wan si yeng but nga sha perking da ki babun jat ki kentin ki baki kran but ki sha khang yang bangan le jing seng but bakim sha ru yang bangan long Kristen but ka jing mu junga kam da dei kata bangan long Kristen Henry tang bangan yo ya ka revival bangan yo ya ka jing yo i yo jisu lane ngan yo i ka beneng ki jing thu pau ki ba phala te hadin ka tu ka ni ta yo habang asong ha ka ni ka sinong dom skong nga sha ha ka jing sumar jongki but ha ka jing pe jongki namar ki bahayeng jong hakim cha shu bangan wan hayeng but kadi ka jing sha ba ki para marjan para marpa ki para sinong para thau ki para dong para thain stu ki pet ben but ki kran ben namar kini ki ki bangla le ban persha ki bahayeng wasem but ban long Kristen Henry ngampat simla long Kristen da ki por Henry tang bangat rang bangan yo ya ka revival ha ka shipho tarik jong September haus nam arajan riu kadai ha kamit jong ka singi ublai ha kata ka por men step jong kani ka singi ublai ngayu i ka serngiu jong jisu halar ka ding phana bat dei na kata ka por bangayo ya ka jing kata ka ba phla ka jing pen kendu bat ngasas ngau thu ba kam dei yang abang sumut tang bangan yu i jisu lani ka serngiu jong u lani ki kamba jong u lani ki ki ba phla sabneng saphang jong u Henry kadai yang bangan pediang yu jisu namar ngayu i yu jisu halar ka ding phana da ka ba ngayu i hakum kini ki serngiu jong ki ka ding phana te u jisu uwan hakata ka por hakading phana tangkum ka serngiu bat ukhi ba ngayu i ka jing sha sa na phana bat ya ka snam ka batut na ki kti bat na kamet ka jong u ya ka ba umla ban batai bat de kani ka ba pelong yang bangan shem ya ka jing kendu ka ba kraw bat bangan rai kut bangan pediang yu jisu la kalong ka ba kumnu ru te hadin kata ki bahayeng jonga ki layu sngo ya ki bangala yu i bat ya ki bangala mat hang ni hapo yeng meneleng ba ka revival kilanang persya jur ya ki bala jayanga mat kumju ki para sinong para thau ki para dong ki para than jongi ki dap da ki da ki jing mudur ki ba thala bat ki jing kran ki tin ki bam sngoy hap te wala kataru ngayang skam hakata ka nongrim jong ka jing ai jong blai badan kat ka jing ai mesim jong ki para banget ki badan hakani ka snong bat ngala ban yang hadu kani ka por ka ba menta bat ka ba sngo ka ba phala bat ka ba sngo tenat ba wat laki bahing jong ki adonut bat kim kilong ki khanglat inga bangan long Kristen Henry hadin tang kat tu ka ni por kilap riang yu jisu bat hadu kani ka por ngilalong kayeng kasem ka ba syakri yu jisu titang kini ki kentin jong ki kentin ki banga kwa ban phla kani ka por leng ba kani ka jing ruai ka bangin ai kai thu ya ka khendia khasat ya ka ka bangai syam ngi kendu ha ka jing im jonga ha ka ba ngapriang yu jisu wala ha ka jing long khana kublai shibun